He la la. Oh, Badang. Ayo. Oh. Trei ye. Oh, kai no. Oh, ka slap ko ka bok. Oh. Kumno, mdi trei em ta soi. Kale ka bniang kumno em. Hano ta ka mei pa ki di. Iya, di la ka jong jong trei nga. Le ka bniang mo. Brother bi slap ka di birang, brother ki bru ko kong bi ïap. Bon ïap thngan. Bon ïap thngan, tang bi ka mrang de, thamla ka mrang de. Phoi ru ju nga man nong, ba slap me nong snai di nong. Oh, ba slap hap chu. Ak kai de ki. Oh, thiah na phoi, ba dang ong pynïoh. Nong nong phoi flu ïoh, oh, bai belas, oh, ka slap. Ka me. Kam ta ba. Mana slap, slap no tu me hap. Man khau, man khau. Oh, mynchwa por birang bneng ïa dih kjat bor ti kumut. Teng sngew ti puri leh bor, musu kynting bor tit ha jrong kan muduan da cha sngew sa pyrhap bor. Nga ra surak kumhem. Ti kai bor la kynjat bor che. Che. Ji mynchwa por da dih tit juti ro. Di mar petip, buit poi kini juti khar ai wei ar ar ta ka mun ka niang, ka mun ka niang. Te lok dei nga chim betit ka mun chibit wong. Oh, ta pun mama ma chim kane ong ho wat ju kumbi ju rang, rang don sa shi. Ta tam ha lang poi dia. Da tip te deng bai. Da chim arta juti te na khen rem dor te bi dei arta arta. Tip hano. Tip tip nga rom hap sin ong khar ta da pada shi ja mu kam pandor. Yap bai soi de khar de. Khar ka dor aspa ta shi ja. Ta ta bon bi chu lin ha mobile da bi soi ban slap no. Em hap ka don wi ka thei nai. Ka phulat tip le Instagram. Ka long na Instagram ai bu lem na pat ka nu bai krat mo chu krat tu tu klem. Wan no me chang no. Don ka thei sama ha ka ni. Ai bai nga thar thar to asma to. Dong ka kan ta. Thot lem phui da yo. Kano kano mahap. Number phone wala yo. Ka nang bar kum ak. Pet mahap. Tu wei gwai lang. Kum dei ka dei tiu ngung phui. Kano mahap kano ha. Kum dei khon ka tiu ka tiu. Dei rang la kloi. Ani kano te phui badeng ban 1500. Number phone wala yo. Ban 1500 lai spah kilo ngrang sumar kano te kha. Pet mahap. Badeng ani ni ni. Number phone wala yo. Ka dur tip top ani ni ni. Da la di kynduh nga sa khut poi meh. Di kynduh. Di ong. Nga di bai poi ko oi mar khmat de ko oi hariar ban. Ha pyrthei le to meh. Ani nang hak chon kumno te samla poi ka. Poi meh. Bad ar meh. Ka ong nga di kynduh di ong nga di bad poi. Bad poi. Di bad poi biang. Oi mar khmat ni. Tai ko. Tapi poi to meh. Ba ong nga da kloi ti nga pyntam. Pyntam ba chu pyntam ba ong kumno. Da ong phoi phoi nya kali ong nga phoi en kali do ta ter ter ta. Ta kin ong le ta. Khnang bi ko ngok. Khnang bi ko ngok ko chok ite. Biang ta. Te da dei bi ïa te ngan sa ap pynchoi nga tok ka ngeit beit te poi la ïa rap ka ngeit. Kam chan re kynthei chi buit chi bor. Poi le bang ïa noi. Ani beli poi le bang. Ho kynthei chi buit chi bor te da chu malu mala ro. Khuk khak ka la bor la bor ïa. Sa phone nga poi step yndu. Ta le no la rang bneng no ïa di wan no nga. Ta nga la rang no step. Kano baje ïa di. Poi biang ïa. Baje. Ni step lap ni chrai ni chrai. Ta di wan no chwa nga yung ma ro slap di wan wan peit kam don um top ka dam dam. Ta ïa ma hap ta se kundu ma hap. Se ta ma hap ma. To to to. Te bu deng ju le check nga video la kata. Hello. Oi, oi, oi. Nga dang dien kai. Phi ba dang lei? Ban mo. Oi, sino lut baroh. Ka biang kata. Phi kum phi leit ne. To. Katno baje pat? Ong lem poi, katno baje? Nga ruh ngam tip, ong phi kan. To, 10 baje la biang khriaw. Kata baje. Hato to, to sa peit ngan da dep pam kloi ngan sa wan. Sa shu call sha. To sa phone poi khriaw nga dei ba lap. Acha. To mo la buh. To. Oh, yes. La shai la ïoh leit. Hello. La mih em? Oi, hangno jaka pat? Ta, Mehap. Oi. Khoi sa. Kynmaw bi ong nga. Oh, bi ong bi ap pynheh pynheh ap pyntam beit te bi ong khoi. Ong nang da kloi ong trei ïa mei yi pa yi sa ap ong ap pynta trei ïa phoi ong ïa kali bi ong don kali doi ong pynta. Ka teng sa ong nga. Khnang bi kan shu bi kan ngop ha te. Khnang bi kan ïaid ka. Kan long ka love story phoi kan biang te. Ta long ka idea nga. Bru le nga peit ha mobile bi pynoi phoi. Ani pynlar khaw 300 shi kilo nga dang sumar hok bai tu. Ta phone shu nga Mehap. Tup kata ap. Ta phone, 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 phone. Oi ya. Na ap. Oh, ka long Lilin. To, to, la jan lar. To. Na ka ap ka long Lilin. Ka long Lilin. Ka Mehap. Poi da leit kena cham ka ta kam. Oh, nga da. Da lum don sa puru bang nia da la wai. Nga da ka kam mut samla. Kan ïaid bai ha khmat. Wat ju khuslai te di ar nga, bang di ar nga wat da ka. Shilong ka Delila ka la, ka Delila ka la tymmen, ka da dei dang en dum ta dang la pynngop bai. Ano tymmen ra dengap, ra dengap no. Ya oi soi li lem tu rum. Oi tu soi yong, soi li mo re. Ta, no ta. Oi, oi am soi. Am soi. Am soi ni tymmen. Ka ja ne hano ka ja. Soi na bru. Dengap, ra dengap. Tymmen ta dan. Masoi sa le ka ja. Mayap ani. Pathan masoi shama. Masoi shama. Kano ta ki ja. Ka ja kawei ne ka pher ma hano te. Lap oi lo. La pdeng ka sem ka la don masoi tam snem. Ta kheng di i yang di no ma. To, to, to. Tut ka bru don ka oi kuer ne ne ka ak ka dur dur ki mai na not. Nom hep. Dei du bru than masoi. Dei du. Jait tymmen ki tu jait tymmen da bakram khangdang ne. Khangdang ba i da ar ngot na da mruai ba la khem sa tiap. Ani ki tu jait tymmen ti ti thot masoi ne thot na lung ti batai. Batai tymmen ne. Tymmen ti. Pechane ra dengap ra dengap. Pet ka pla ba na thep lai ngut na lung pet pau. Pa ho ka pla. Tymmen sa ni. Chaniah pyrthei mynta te, pyrthei slu te mlong. Mlong. Tam hep no, tam hep, oh, kino jaka tam don hep. Tip cha ni ta. Ha kino jaka ka ong na wan na kum don don. Kino kino oh kam don de ta ka tam la phoi ta. Sa don kum nom hep tu bi tam hep. Phoi peit bha tam hep. Boi ta samla phoi hano hano. Ta hano ta phun phun ka hano. Phun ka wok sam don la. Don wok. Wah. ta ka jaka ta ta don dei. Ong no ta hap nga. Ta ta. Kyndong diling tam dem hap no. Ka dei kano kyndong diling ka dei kano ta ka dong kyndong. Ta ka them ka them kano ka ong ha jrong dom ka ong. Jrong dom kyndong diling. Oh, ta to to ïa thot chwa ine jaka. Ta ta ki ma don trai. Don trai ti ti. Ni klai klai kam don bo dang. Ta leh kumno ma hap. Ala thok ta ka bru. Nong wei sngew tam hap kumno be. Don bym thikna ro. Nong ba chu chane ka phone bo dang. Ka ban ïap ka phone ta. Ka sep e ma hap. Long. Ta. Ka tam don char ba dang. Ani don char. Oh, kam dei te. Ka ma hap peit profile. To. Ka dei, ka dei. Oh, ka dei. Ka dei, ka dei, ya, ya. Oh, ka dei. Ka lem no. Not di. Not di ram hap. Di bo he. Lem no ta. Ïalam nga da jia bi ka leh na nga pula du. Di la di boy belum di ta nga nga di la di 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 nga sibit. Ïoh nga. Lam ka khmat me. Oh ya lam di di di. Ai pa ti slem. Slem thot poi long thot khnai thot ni. Thot ti lang sa rang nyaw rang poi rang ni. Abang la ong ba ni jaka ru ta. Tam lap te la ong kyndong diling na mut ong kyndong kyndong la biang la tip la ni jrong dom ni. To chok chong dia. Kumno i pa phi ba trei ïa man ka sngi? Pa i ta trei office bank. Dei u branch manager mo State Bank pa i. Ka biang kata. Biang mo la. Mei ta la chong ïung beit. Tet kam ha ïung dang don kam buh chakri de mei kina. Chalat ka chubam te ki soh apple ki kuai shipang la dung nar kuai krak krak senti wei dung kuai. La bam kuai. Temen re. Sngewtynnat. Tang a ba dang ne chong kuai bad hau dawan. Ni thung mau tha khlaw shipang. Tom hap. Wan klom hap oh. Di na. Ta khriang. Ko thori cha na ma. Yam. Tip re. Balei tip re. Tip bet tin. Ni da la. Ni ban ong dang mynta te pat suk tip pyrkhat. Tang mut pyrkhat u pa long dang pyrkhat noi. No kan ngan lah ban ïeit ïa phi namar mynta ka dang dei tang ka first time ban ïa kynduh. First time ma kane ruh long long kumta la ïa phone ka dei bnai dei la ïoh da. Long la ithuh ithaw da hapoh mobile ruh long ithuh ithaw mobile long kumta biang. Oh, ïa ka phone tang ta tang ba ban ïa kynduh face to face tang ka long kaba ïa. Tang mynta kan la kynduh markhmat ruh ka dang kati ka ïa na. Siap ka ïa ta. Mynta ka pat ka ban kai ban ong ki kynduh. Ni ngam pat pat ngam tip. Nga tang thun sa poi. Te bynta bi thun poi nga. Ra. Mantap. Bam. Bam sendiri. Bam ngam roi. No, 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 no. Malaysia ka? Chim kri kri. Ani chim bang. Ugly face. No, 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 no. Tang suyong beli suyong. Tang tut sudah nang kendong tu ta. Pun mlek la doi. Na keluar mlek. Kok yang ya. Ta yang. Nga tang phone cha de phone. Kumta na nga sa ong ro da dei kumta nga sa wan kan du du noi. Kan dei kumta. No, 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 no. Phi da thoiñ hok ïa nga da, ka ïong, phi bi nga, nga thoiñ poi da. Nga sumar hok poi. Nga sumar bha, kim sumar pylliang, kam palat sumar pylliang ro. Sumar ki dei pylliang, sumar ki bru dei ïoh. Ki dang song tre. Thep kali nga poi ta dan ïit beit nga song. Sa ïa peit kata. Tip long sha ne. Shi cha beit khriong. Ta poi kular. Poi kular ban thoiñ hok nga. Sa. Oh no! Bang. Kelam noi. Ah, kirin no bilai. Ah. Ah, nom ta. Balei wat phi ba ïong khlieh? Leit ïong khlieh mynta sngar sngoi ne sat rang rang. Dei re dawan no te ba ïong khlieh wen pang TV ro. Chish, na te. Leit noh. Ni shong phi mo mahep. To, to, to. Chish, ban ïoh jingpang te bi kumta te. Treh rang. Pyntip sa i mei ïing te bynda em no te. Oh, bynda na shai ban ïa shong te em no. Te maiap, long pulak poi ta. Nga shaniah poi ong ïalam khnang poi bang nia. Poi pynkhlem rang kumno te maiap ne em long. Ta bi ne poi ong bi pyntam pyntam da poi ong bi da ong bi ñiah kali poi ong bi ong bi en kali ta. Da mynta poi ong bi pa tre te ha bang tre te ki kulinar poi ong hana. Pynong manager, brand manager ta nga pyntam ta mynta bi ong bi ba ïong khlieh ta. Nga ong poi pang TV.